ti perlok bije matang kadon nang kan ka we ka snong ret kam ngawan banyat kai wan don kam kan ka snong tingadon sini sepo jungan ka we ka dukan mo kani ka dukan bala sop dagi terpaj badau plang na lor pej ong ti so tenat bat sengu bang ma ba syong ini ka dukan dai nomor bakam tam le ki persit ong kalong tengen de kalong tengen kalong beang artat ni ka syaro pej ka bar ben kum tu kawala best ba long dud mesti pure natural no side effects no chemical ya tension mat lo best ba kane kisha te ngakwa bon ongum ne ha kan ke MDC ke bomenta nanong po constituency baile kongres kadon mo kat ki bal apau kerteng kongres kadon NPP kadon UDP kadon upra kadon laj na kita kiwe ki parti kam nompat pau te pajwa bi yano PI jing krishan ha kanika MDC ha kanika kemti ke bamata sngew ba ban ai lane ban comment ha ki comment section khnang ba ki pajba hi kin tip yano pin krishan seu ba ban comment da ka mon ga ba lailut claim ka jingte but claim ka jingkum sababan ya comment apo ki comment section ma parlong ti tanggane ki video jangan ka por ka bamata kuble subun